Shukor Shym jong Nongsan Hima. Uba Thomas Pasa ulapan pau bakum kaseng Pdiang ya kejing Wanrah ke Sorkar jela ya ke expert committee halor ke reservation policy kabam Shym la Pynhun satya ya uba buon balang. Omla banlen ba kane ke reservation policy kadai kabala rimbha kabanadu usnem shi hajar khandai spanyo puar bat ki e kejing don kam ha katu kapor bat menta kala pher shibun bha. Laong uba Thomas ha bakren shikila pathai kubor ha kasi palai jong katayo. Kumta ka khnam ka aijing mutcha ka expert committee bakan penkalano ya kani ka reservation policy. Nakaliang ka jong ingila yo ihi ka tuka jubab jong CM ha ka ying dorbar halor ka state reservation policy. But kumbagila penpawa kini kini sini nakaliang ka jong Ngim Pdiang kani ka report jong ka expert committee. Marba ka khemla ban pun urlong ni kata ka jing kwa jong obobon balang. Omla ban len bagan ka reservation policy dadu 1972 kala di kabarembah. Ki ai jing don kam ha ka por bat menta kala pher Shibun nakata daung ila bu ka jing kerbat lan ni kata ka jing mut nakaliang jong hak expert committee ru ba kan penkelano ikani ka reservation policy bat ngi ai total new tuliki mat ki bangi ngila terwa ka expert committee bang ngila ju terwaru ka state government hendai ngi osnyo menen pada ba ka jubab jong CM pada ban maintain ya katu ka ju ka SRP ka hak nai spanyo ko arle se kani nakaliang ka jong ngimla ban Pdiang but lada ka Sorkar ka perlong biang ki all political party meeting nakaliang jung ngin bu pada ki kita ki mat ki jongi ki bangi don kamban bu ahmad ka Sorkar bangin pentikna ba kandon ka jing pen kala ka tu ani te nakaliang ka jongi tangi tahi bat kawai ka ba haka state reservation policy 1972 ka ba para ka bawan ka begitho ba habang ni ai ka bha ngin pe ya kata ka representation jongki jai benreu haki tenat Sorkar beper hendai hawa menta kala awak kala trikam ka roster system ada kata ka jingduna kam don chu kala long balance we borok isin maka roster system ka dikatai ba utu badi banyo sapho nyo sapho utu banyo khatsan ka general kinyo bi khatsan hi hendai nata ka daw nakalinga jongi ong ba menta kam don chu kata ka adequacy nana ka jingduna lani kita ki jai bendu ki ba duna kata ka yo bha hi tenat kam Sorkar ha bakala long kumta kala de ka por bangin yat no ka population ka structure lani da kanu ka lat kalenti ba ka Sorkar kan Shym ban pen kala no kini ka reservation policy krang ba ki babun kon sama jongi kin yo ka jing mentoi na kanika SRP 1972